I've got peace like a river. I've got peace like a river. I've got peace like a river in my soul. I've got peace. Kabalingkong ay nguyaw belay wala ay yang ikan dia kalat panjakan do biang bat pi sasisian bat pi ki heb baret dikan dia kesengi kabala pelong do try dungin ya shat kemen bat lek kemen haka kumbangi juruai ditu ay bakan ikan long ke step bat kesengi kabala kerku ya pi baro di hasua pengin sedang ya ke kelas jongi hakini kapor dungin ya penlet jengmot ya ka dekat spell and that na Ephesus kalenong ka basaw ka dekat ka balai pua ki kentien ki ba ongkum ni bat tu penlong ru ki ba le sebun paralong ki ba jam note ki ba ya map paralong kumbau beleiru ha ukres ulama ya pi kitu kengin ya sengap kan ka jingnya tu kana jongi sepang wei ubreu u bakerteng u Abraham. Dia ublei ula khot u Abraham. Dia habau Abraham la ya sengau ya kata kasur ula sengap bat syashkor. Kat ba ublei udang keren ula ong ku Abraham. Tu khelit nok mami nalakari syakata kari kebangan sapen I hamia. Dia Abraham ula le tik kumba ublei ula ong hau. Ki syakri jong u kila khliap ya ki dara kila lum ya ki jingri kum kilang brod ki ud ki masi hakawai ke jaka kila kit ru dengkat bat ki ya ke jingbam ki jan kop thia bat ki jan namar ke jinglet kalong ka bajengai hakaju ka por ulot ubalong ukun ru jong Abraham ula pha ya ki nong trei jong u ban lum ya ki aka baro ki badai ki jong u da ka balum lang ya ki jingri jong u kum ki ud ki lang berat nama ka jinglet kalong ka bajengai u Abraham ula syem ya ka tengah jong u ula syem ru ya la ukun roj ulat ki nong trei jong u lani ki syakri lem ru ya ki jingri jingdop padya baro ki lang berat ki ud ki masi bat ula lekno syakari ka batemai kata kari kalong ka ba itenan la don hangta ki plang jerngam na ka benta ki masi ban bam la don ki ding ki ba itenan ban ka serngil la don ru ki wa ki pong ki ba itenan ki ba pengat bat ki ki ba kuat bandi tiu Abraham hadien bola poi hakata ka jaka ka baningkong ula le ula dem ban duai ban aingu ya ublei ula ang ablei ngangu ya menam takani kari ka babha hadian bakal kila ya hakani kari ka ba itanat katu kan ne por ke ka basniu kalaja ki syakri jong u Abraham pat ki syakri jong ulot kila sedang banya kaja bat banya syo Pemla satia ban walami kilang berat jong ulot ban bam plang hang ni la ong ki syakri ki jong Abraham ula pha pen bam plang lut ya ki masi jong u hang ni ki syakri ulot pat kila le kumno kila pen pai kitien u kenrat jongi ulot ula ong ban walami kilang berat jong u hang ni dan plang satia hang ni ya baro la ong ki syakri jong Abraham u Abraham ula ban yo sngo baki nong ab lang brod bat ki wei pat ki syakri baki hasyo u Abraham ula ong ya ulan alilot dungin ailat satya ya ki syakri jongi ban ya kaja ban yesyo bat ki le kiu hawe ulum baret bat ya kmi ya kata kari baro kawai nangta to jet hi kini kejaka kabapikwa nakabenta ki masi kilang brot jong pi ulot hangtau la iya kejaka kaba u ikwa Abraham ula ong ha ulot lada melet sakadiang ngangan let sakamon lada memelet sakamon ngan let sakadiang
Pakna Abraham ngan sim ya kan dia ke benta kari laong ulat. Dia kelalong ke madan ke ba internet ke badon ki plang jerngam ki bajem na ke benta ban bam ki jingri jong u. Bat kaladon ke babang ki jingri jong u ki lak ban yo di. U Abraham ulakmi ya kata kari ke ba sa ya u. Kata kari ke ba u. U Abraham u yo kalong ke balong mau siang ke baduna ki jaka plang. Bat kim da buon ia. U blei ula sumar sukir ya Abraham. Wat la ulot ula yo iya ke jaka ke babha. U Abraham u aingo ya blei namar ki jingli abha jong u. Dongan ya pusan ya kini ki ateli ki jingkeli ya kini ka por. Ka jingkeli baningkong kalong ka ba kumnopat kari ka basa na ka bentau Abraham. Ka jaka mau siang ka ba koro karam ka bamdan satya shibun ki plang. Ka jingkeli ka baar hatu Abraham ubitar ya kani ka jingjir ulan. Abraham ulas ngokmen banyasam ya kata kari ha ulat. Wat la ulat ulajit ya ka babhatam na ka benta ya ladia. Tingin pet ya ijing seneng bengiyo na kani ka jing ya thuk khana jong ya kani ka por. Kalong bangi dei ban long ki khana ki ba ko ngo bat ki ba lesbon. Di kublai sibun in sapteng pat ya ka jing itu kana jongi hakawai pat kapua. I've got peace like a